Ke National Highway Authority of India NHAI kalaha ban panmap na kaying bishar Meghalaya High Court ba aida ki juk ki durban pen I ya ka jing maramat surok ba Jowai Ratachera Road ne ke NH6 ya ka nega jing panmap lapan da unong sad an u S Sengupta ubami khmat ya ka NHAI habashim bishar ya ka mukadduma PIL number 11 2022 kabala ujor da ukinjai mon amse persya ya ka NHAI bat kiwi ha ka pratrik rempang arajar ar phulai. Uma amse ula ai de kidur ki bashan dangshen ki bapen I ya ka jing sniu tasam ka surok haba jubab ya ka kai pot ka balapha da ka NHAI. U amse u besuk lang ya kidur kidar ki ba ulashon ha ka arpun riu trik kelalingkot arajar ar pusau ha ka surok ba NH6 ha suna perdi ki benta ka sunapur tunnel kuliang pertakuna dona umblu bat Ratachera Malidor ka ba ha khaput Assam. Kaying bishar klapen pau ya ka jing sngokya ka bajur halor ka jing long jing man ka surok bat kidon ki benta ki ba omlong yat kali hakuliang pertakuna bat kadur ka jing kieng ka ba shnganchu tang banyat kali. Unong sad an ka NHAI ru ula a ya ka report dated 6/2/2024 kabala soida u project director kabala besuk lang ya ka report 5/2/2024 ha kabaya dei bat ka surok ba Jowai Ratachera kaba pen I ya kidur kidar ba ka jishna surok kadangyan. Kayeng bishar kalalap ba kidan kijuk kidur kibala ai ha ka report kaba kham haswa kata ha ka khatwai tarik no pra arajar ar phulai. Kayeng bishar kalakan tho ya ka jinglong khaler ka NHAI bat ka jingbam shim khia ha ka bayadai bat ka mukadduma PIL. Kumta unong sad an ka NHAI ulaha ban panma bat kayeng bishar kalabatha ya Usen Gupta ban pha da ka report ka babanya bat ka bathamai ha ka bayadai bat ka jing ujor unong ujor. Kayeng bishar kala hukum ya ka NHAI ban maramat marmar ya ka surok bat ban pendap ka bala kloi.